Katei khublei shibun MBA. Ka MBA ba ai. Namar lyngba ba ngi ai practice ïa ki man ka por. Ki isynei lang ïa ngi namar kan wan ka national game. Ma ki ruh ki ai lang ïa ngi. Khublei shibun. Khublei shibun eh. Ngam, nga ai khublei ruh ïa ka. Namar i wan ai ka MLA scheme. Naduh im pat don bynta ei, tangba mynta ka wan ai ka MLA scheme kaba ar lak shiteng. Ka dei kane ka footpath, Block A, border Block A, Block B. Te nga ai khublei ïa i. Ngi nga ong ïa phi, haba ïano ïano kiba ai, ngin ai burom. Nga kham kren tam, nga kham ong ïano ïano. Nga ba ai. Bad pyndonkam ruh ngim shah, ïa ka jong phi ban pyndonkam kiwei ngim shah. Bad nang ka shnong ngi ïeng beit. Ngin nang pynshai, shi nang pynshai, lada ka don kiba kam ïa ka jong phi ngin ym shah. Da lei lei ruh. Na ka liang shnong ruh ngin ym kam ïa kaei kaba wanrah ki briew. Ngin ym kam. Bad sa kawei ngan ong. Ïa phi por ba wan phi ong lum. Nga sngew ba ha katu por ba nga lum phi ong lum ïa ki nongshong shnong. Por phi shop ïa ki wan kumti phi ong lum. Phi ong lum lut ïa ki baroh ki ïa i lum. Ngi la lum. Namar ba da dei ba ngim ïa ïa phi mut ngim lum ngi. Ngi lum ngi shu burom. Ngi ngam kwah ban jingshisha. Hei phi dei pa jrong ngi. Ngi burom nga hoi da la ïa dei paralok. Ïa dei, khublei ka ïa u, ïa dei, ngam kwah ban kynthoh. Hynrei ba phi sdang ngam bynsi. Nga kham kynthoh ïa u, nga pynshai kane. Hynrei ka jingpynshai. Bad ka por ba wan ïong. Ïa i Deputy CM la kular. Ïoh la bad street light ba ïa. Namar ba ïoh ka wan lashai ïoh phi kam biang. Ïoh phi kam mo phei. Nga wan ma nga, ma nga, ma nga. Da kaba jong phei kam, ngim ïa re. Bad ka jong phei ruh ngim kwah ban kam. Na ka shnong. Ïa kane. Nga ai khublei phei, ngi pynring sngewbha ruh. Nga ai khublei. Phi don bynta tang mynta ka sngi. Phi wan peit. Phim don bynta re baroh shi katta. Ba ngi ruh ngi tip, ngi ïaid, ba ngi ïaid. Ym dei ba ong ba ngi bi ïa phi. Kham phone kham ïa. Ynda la ïoh ka da phi phone leh ïa u pa. Hato phi ong phone engineer. Leh, lada phi uta engineer la lut leh. Leh ïa u ban don kita ki minister in charge ki department bapher bapher. Nga shu don ban ong. Wat nym sngew ei, nga shu clarify kane, bad kane ka lynti. Phim don bynta. Phim don bynta ei. Ka bynta jong phi hadien ba la mih ka work order. Bad hopefully phi dei ban value ïa ki ïa u jong kine. Service jong kine. Pyllait ngi beh, shiphang la ïa mareh, la ïa mareh, mareh. Jingshisha phi dei ban value. Nga value kine. Ïa lade ngam ong. Nga value. Ïa baroh khoit, nga ai khublei ruh ki officer, nga ai khublei. Ïa baroh khoit kiba la pynlong kine. Naduh ki nongpeit kam shnong kiba rim. Ki rangbah shnong, ki MLA barim, Bah Piti, Bah Paun, Bah Embah, Bah Pathaw, kiba la don bynta. Bad khamtam mynta nga ai khublei kyrpang ïa i Bah Pathaw, ïa i Deputy CM ba la kylluid mynsiem. Lada dei leit Bah Pathaw ruh, lada u Deputy CM, u Deputy CM in charge nga ruh, um don mynsiem, ngim ïoh ïa kane. Ngim ïoh. Hynrei ka jingpynsngew jong ki longkmie, ki samla bad ki nongkit kam shnong ha i, ka pynlong ïa i ba in ai ïa kane. Ba ngin sa ïoh. Ka pynlong ïa i ba in ai. Nga ai khublei kyrpang bad kajuh ka por ïa ki trai jaka. Baroh khoit ki trai jaka kiba la kylluid mynsiem ki la ai ïa ka jaka jong ki ban ïoh kane ka surok. Hynrei da kim ai, ngin leh aïu lada ka wan ki la approve nangtei, hynrei kim ïoh jaka, ngin leh aïu. Bad khublei kyrpang ïa u Phadar. U Phadar ka la twa nangtei. Jingshisha u mut ban kyrroh ban twa nangtei namar ka rit. Hynrei sngap ïa ka jingong jong ki nongshong shnong, ïa ki nongkit kam shnong kiba mynshuwa. Na ki ong Phadar nai pat kynroh. Namar kan sa wan ka surok. Te mynta kane ki la phone ïa nga ruh. Ki ong ai phin leh kumno namar katu ka kynroh sa. La ïeh bapli ki la lait ki. Nga trai hynriew, san sien hynriew sien ki la wan jong ki. Ka la don ba nga ïalam sha Indore. Nga la pyni ïa katu ka fencing ka Indore. Nga la pyni. To tip katu ka fencing u ai paralok jong nga la. Ba shna ïa katu ka, ïa ka stretch katu ki ba ki jingker baroh khoit. Bapli sngewthuh. Ba ong ba ki rung ki nongtuh ki rung ei. Khublei shibun Fernando. U dei na Jaintia. Ïoh ba phi la wan jurip lashai phin kam.